Shubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Kajing e klem nong pet ya ki quarter jong ki Tnat sorkar. Kawan ra e kajing e ya ki Shnong ki thau khamtam ban pet ya ki shong suk shong san jong ki nong shong Shnong. Kinong ilam ka dor bar Shnong golfling bat ka dong Polo Hills. Haringkat ki seng samla jong ka dor bar Shnong golfling. Kilapan pau ya kajing saudiaw ya kajing bam shimkya jong ka Tnat forest. Ban Pynpra ya ka ying jong ki ba lashu e klem shong briu ha Polo Hills. Persha ha Buddhist temple. Habaya keren bat u walambok Nongtrei u assistant GS dor bar Shnong golfling. Uloong baka jing bam shimkia jeng ki bor bahalor ban Pynpra ya ki Ïingsah ka bu jing e ya ki. Na kapor sya kapor kilapha da ka jing tho ban Pynpra no ya ki yeng namar ki bu jing mai ki nong shong Shnong da ka jing wan sa ki briu ki bamla ban ithu. Uloong ru bahado menta da ki snem kala shimpor Henry kim shim layo idak baka Tnat forest kan shimkia. Na kaliang u samla Mordecai S. Kharpuri u President ka seng samla Center Body Golfling Pelun uloong ba Lada ka Tnat kamle ka Shnong kan shime ki sen jam ki bating bat kin shim tino da ka Shnong ya ka jaka bat Pynpra ya ki yeng ki balashu klamdon bapet bakmi. Ula benrap da ka boong bada ka jing bam shim kya menta hang ni lalap ya ka met yap bat kum kini ki jing ja ki bu jing ya ka Shnong ka thau. Ha kene kasi ladon lang ru urang ba dong ka Polo Hills uba Kraubok Nongtrei u samla Dion so ba u President sing samla Polo Hills bat kiwei kinong yalam Shnong. Kuat snow jaga department ka badai ban pek jaga ni ka kini ki quarter hang ni ka forest department mo bagi tip de si kuat mungkin long kit klik ni namta kini ki quarter usu isra am ni adu bala poi ta kasien ban yap dan brio hang ni bat ni kum ke Shnong ya kit kya bor ni seng samla bor ki yobat kini ki brio ki ba wan kya wan dam hang ni ba wan di drop hang ni i shim jing jab kalong de jing ting jing sier ki breu bayang nang ne i kwa asul bha bakin forest department kan ki klik kan buat dala kala ban Pynpra kan Pynpra no e kadika jadi ki kota bla shu isra ong ne la Shnong ila dam ai jing tho la arsen la ai betau snam rung ai min snam rung la ai sisen hadin nadu baki i kitu bahasa ang ne hadin no ketung ila ngi ka kumrung kumi ki breu hang ne ka penlong sier ingi ginok Shnong tinggal ai ki jing tho ila ai jing tho te rei kham don kata ka jing simkhian liang joki rei tau snam dung ila ai bang sisir jing wan joki suan ngam tep kai wa suan Pynpra ni yet jing khang hadin jong to khamwan chuk la shui pej menta kasien hadu pada long kum ni ban lap ya kemet diap nang ni na te kalong kai ka bam sultanat ka nyangi bayang basang ni kira kalian ngi ru ngi kwa ban tep lada kim la ban le ai tingin simti nak Shnong Pynpra no ikni ki subha da dubugila bakin wan ban Pynpra da khamha bagiwan maki ban Pynpra da kalian joki ke bagin sui kumne kalong gijing mai no tagi nong shong Shnong kadiga khamtam gi bayang nak kalian ti mentala arsnem gi la de gi seng samla bupli la trei stom pat met man sim ki do thia du dam met sting met ki haban Pynpra ni la bun sen de ya kata kalian in batai presiden jong seng samla dia lawan ban Pynpra mo kan news ru ngila dam ai man kan ni naman gila pe di breu gila di bahasa antai dan lang bat kek lang bat thei bat senrang bade dam dasni bade ngayo ka phone call na nang ni na pasir bit house ki call ya ki ong ba gila pe ta ka mediap de tumta ni ngala petep sur ba Shnong ngila wan mi lang ngila phone lang para member dan ki member na nong golfling su jo ka seng sama di dam badong bat executive member jo Shnong de nakalian juri de isu kekuat bapnya Pynpra no ketika kacaka hantai ne de pemia Pynpra de nation ti ini naga Shnong di Pynpra himangi peninsa nam kami mangi kacaka naga tai ka bosusi ringi yang ni kum kawai ka sur nakalian ka sama Central Body bani Pynpra ru kai ka jumlong juman ngani kacaka hang dia
Pina kapor ngilai ya mi lai ya lada dai mesni na step ru kini khamtam kini sing samla unit 20 hil sejenis kaliang kila sum kya ba bat khamtam ru di police department kila kit kya ba ini jika ba kila jukra na kapor nrei haba nila pha kisti na kaliang dor bar Shnong bat khamtam ru kumju kila pha kisti na kaliang unit spo DFO badi pet badi khmi ya kani ka forest department nrei sum kya musim kai ka bos ngau lingo kalong ba beli kini ki bahaya bahan ki abri bandaya bri ko sesem kita dikit clear ki ba clear ka jongki dikani ka warning bat kadi ka masjid khamtam ya ki longhan jong forest department ba ida kin dismantle no ekani lani ka Shnong kan simti no ekani tangkatahi beli subon Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura kat kom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingyai lenti ka bastang shakalawai bachok